Lengba kani ke channel Kasih Gospel Media. Ngajut sngutrat manisam yaki khubor ke badai biang nakaktin ka BM ke jong blay ka Bible. Ha ka Bible kidon shibun ki jingkli bat kidon shibun ru ki jubam ki ba ngila banyo. Sa shisin biang ha ka keteng ka bathiang tam ka badan bor ka jong Jesus Christ ngai khublay bat ngapriang subhai pi baro. Ka khubor ka bangakwa manisam ha ni kapor kalong ka hukum ka day ka ay. Rom kalanong ka bahnyo ka dekat ka bakat ar. Lapin itu ya ka hukum ka jong blay ya ka jinglong jong ka. Bakalong ka bakhut ka bahok bat ka babhadi. Ka jinwai sam ka bakat kandai ka dekat ka bahnyo ka ong. Ka an lani ka hukum ka jong utrai ubaw blay. Kalong ka bajanay ka bapin bahapat ya ka masim. Ka dekat ka bapra ka ong. Ki hukum utrai kilong ki badai ki ba pengkemen ya ka donut ka hukum utrai kalong ka basngur ka ba pensyai ya ki khmat ha kanu kadur ka pensyai ya ki khmat rom kalonong ka bahnyo ka dekat ka bahnyo namar ba ka hukum ka kedo syapang ka pop ngam syam layo tip ya ka pop lemda da ka hukum Kasithi ujakop kalanong kabanengkong kadekat ka apply apasan bat daftar lapni stream ya ka hukum ka jongblay kum kayet khmi kanuksa ngamla banyu i ya ka jabo ha ka dur khmat ka jonga lemda dan kayet khmi habang ape ha kayet khmi ngai i ya ka jabo kata ka de ka kamram jong ka hukum ru ka bakdo ya ki pop ka jongi Ken mau ba kayet khmi kamla ban pungkhu ya katu ka jabo detang ka kabala ban pungkhu ha bangisat kum juru ka hukum ka jongblay kamla ban pungkhu ya kipop ka jongi detang ka snam ka jong Jesus Christ ha bangi plai ya kipop ka jongi shau Jacob kalanong ka bankong ka dekat ka ba arpo ar hane ka ong ti to long phi ki nongle ya kaktien bat om tang kino snow da ka ba syukono ya ladi kabamut habang ilatib bakadon ka jabo ha kadur khmat namar balap peni da kayit khmi lada ngimsat nyilong kita ki basyukur yaladi kum juru habaka hukum ka kedo syapang ka pop ngiron ka man pha syaw Chris banyo ya ka jipungkhut Henry lada nyaile ha ka pop ngimsyam la pungkhut ni syukur no yaladi Jacob kalanong ka benengkong ka dekat ka apsan hani ka ong lai thu baka hukum ka jongblay ka day kata ka bapin lat lut yangi bat ubale ya kata habala kado ubapai syaw Chris unsuk ken ong ka Bible kalatia kalanong ka baar ka dekat ka baapsah ni ong kumta kata ka hukum kalalong kanong hikai jongi banyalam yangi syaw Chris ka basngotonat baka hukum ka jongblay Kailam yangi sya ublay, kailam yangi sya ukres. Sa hisin biang, rom kalanong kabalay kadekat kabalay puwe ya kabang la juye kran ya kani man kapor. Ting ya pendam no, ya ka hukum da kani ka jingeng. Om kumta Henry Shisha ya penskam ya ka hukum. Rom kalanong kabahan riyo kadekat bakatsan. Kumno ting ngin ya liap pop. Kabamot kumno ngin penken ya ki hukum ke jongblay. Nabang ngimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jingay om kumta ken mau ba ka jingay ka jinget kam syam la kado lenti yangi banilek persya ya ka hukum ka jongblay habala pen yangi tang da ka jingay bat ka jinget ni kongu ya ublay pan ni kongu hakak teng ka jong Jesus Christ bat ngi sumar ya ki hukum ka jong ublay Matius kalanong kabahnyo ka dekat ka barpuay uji suong. Om ubriyo baro uboong hanga atray uban yolet hapo kahima kibneng. Henry utang ken ubale ya kamon ukpa jonga ubahabneng. Kay kamon ka jongblay. Kabasngotonat habang ipuli syapang kahukum ka jongblay. Kajanway sam kabasopo ka dekat kabahnyo bar kabaprang ni kaong. Anda kumta ngalaong hakmi ngalawan ha ka jingkliap ka kitab la tho syapang jonga kabumut syapang uji Jesus na sobha banle ya kamon jomi a ublay jonga ba hukum jomi kadon ha ka donut jonga ka hukum ko jongblay kade kaba ngitip
ya ka mon ka jong blay. Habang sumar ya ka kabamot ngile ya ka mon ka jong blay. To ai bo blay un kun hu ye phi ibai puway kiba sngap ba skor ya ki khbor ki balangkot kiba kum kini na kamta ka brom jong blay. Amen.